Ka IDF kalaong bakala teria ka jakasa jong ka Hamas kabadon ha Gaza hospital. Ka jenghir thma ka ba simit kala thmu ya ka jakasan syar jong ka Hamas kabalabu ha ka wei ka hospital ha Gaza. Ka IDF bat ka sinbet kila hir thma ya ka wei ka komandan an control komplek kabadon ha ka thansate lamingi jong ka Gaza Strip. Hapo ka hospital Al Athli kabala pendon kam da ka sengleno Hamas ong kisipai ya kane ka jakala pendon kam da ki leno bat thmu ban penlong ya ki kam leno persya ya ki sipai IDF bat ki nong song snong jong ka jela Israel ki sipai ki ong bahaswa ban hirthma kila sim ya ki sen jam ban penduna ya ka jingsya penyap jong ki rupai ba kan thop ya ka jing ai jing maham kloi hakatei ka jaka da ka ba pendon kam ya ki tiar ki batikna bat ka jing pengor ka banasun ka sengleno Hamas ka pen khenbek ya ka ain perthei kat ba ka pendon kam klumar ya ki ying jong ki rupai ba bad ya ki rupai ba kum ki jingyada na ka banta ki kam leno ong ki sipai da ka ba khot ya ka kenhun leno ban sangeno ban pendon kam ya ki jaka sumar kum ka jingyada yalade.